Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Myntri ka tnat kam pohïing ka Meghalaya, u Bah Prestone Tynsong, ha ka sngi Thohdieng u la pyntip sha ki lad pathai khubor ba uwei u commander jong ka sengking atiar kaba la shah khang pyrshah, ka Hynñiewtrep National Liberation Council, u la wan ban aiti noh ïa lade sha ki bor pulit. Haba kren sha ki nongthoh khubor hadien ba la wai ka dorbar mang tyngka ha ka Meghalaya Legislative Assembly, u Tynsong u la ong ba une u dkhot ka HNLC u dei u commander uba la trei shitom bad uba la long uba trei kam bha ha ka seng. U la ong ruh ba une u briew u la wan ban aiti noh ïa lade sha ki pulit bad mynta u don hapoh ka jingïada jong ki bor pahara. Hynrei u Myntri u la ong ba ki jingtip kiba bniah shaphang kane ka jingshah aiti noh ïa lade kin sa pynmih paidbah da ka Police Headquarters. Ngam lah ban batai bniah mynta, ka jingïathuh paidbah kaba pura kan sa wan na ka Police Headquarters, la ong u Tynsong. Ha kajuh ka por, u Myntri kam pohïing u la kyrpad ruh ïa ki dkhot jong ka HNLC kiba dang don ha khlaw ban bud ïa kane ka nuksa bad ban wan phai sha ka imlang sahlang. U la ong ba ka jingkhanglad ban ïakren kam pat khang satia, namar ka sorkar pdeng bad ka sorkar jylla ki dang plie lad ban ïakren jingïasuk. U Tynsong u la ong ba lada ki dkhot ka sengking atiar ki wan phai sha ka lynti kaba dei, ka sorkar kan ai jingïada ïa ki bad kan ïarap ruh ïa ki ban sdang biang ïa ka jingim jong ki. U la bynrap ba ka sorkar ka kwah ban wanrah ïa ka jingshong suk shong saiñ ha ka jylla bad kyntu ïa kiba dang don ha ka jingïakhih ban ïeh noh ïa ka lynti jingïaleh, hynrei ban wan phai sha ka imlang sahlang. Surrender will be sent to you officially. I think sometimes maybe within 3, 4 hours, and you'll get all the detail from PHQ, from the police headquarters. But yes, it is true that one area commander of the HNLC, who is also very, very active, he surrendered to the police force, and his name also you will be known. And so let us see the next course of action will be accordingly taken. But my appeal to other cadres of the HNLC also can follow the same footsteps like made by the one who has just surrendered few hours back, to kindly join with us to the mainstream. This is my only appeal to other members too. Sir, can you give us surrendered any arms or ammunition, sir? Well, I will not indulge in any kind of detail right now, as I said to you, because the official statement will come out from the police headquarters. Sir, at the moment, still how many HNLC members are still there, according to your information? That also I will not deliberate much, but as I said to you, I think this time we are able to even pick up few of them. So let us see, and then as I said to you, you will be informed accordingly today from the PHQ. So then, what happens now about the peace talks? Any progress? Any start of resurfacing of the peace talks again? Well, the peace talk till today, the door is not closed yet. The door is still open, be it from the government of India or be it from the state government. We are open to the talk again. So we leave it to their, because the ball right now is in their court. If they decide, we can resume talk, but if they don't, we can't say anything on that. Sir, how do you see this surrender from the area commander nonetheless? And also, what was the reason, you know, why did he surrender? Did he give any reasons? Well, I think, see, there are so many reasons where ultimately he decided to take this way of surrendering. I think you understand, you know, being a young man, sometimes after you think it properly, you sit down maybe alone, you sit at home, or you sit in any place wherever you are. ultimately you found out that yes, maybe I have to come back to the mainstream. Because as I said to you, my appeal to all those members of the HNLC, better come back to the mainstream. We are there, government is there to help you out, and we are there. Well, they may think that yes, the moment we come out, we may be booked, we may be arrested. The law is there. The law is there, but let me tell you one thing. Once you come out from the underground activities, you will also at the same time be fully protected. You will also be fully think of how to make sure that your career is again in the mainstream. I think that is very important. Let them understand about it, that we really serious about this, be it from the central government, be it from state government. We would like to see the cadres to come out and not only that, join with us in the mainstream. We can expect more surrenders in the coming days. Sorry? We can expect more surrenders. I can't say right now anything on that, okay? Yeah. Thank you. Thank you so